Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha ka jingpynleit jingmut katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Kumba ngi tip ba ha kane ka sngi ba na kylleng sawdong ngi ïa poi ha kane ka jaka, namar ba ngi don ïa ka daw kaba khraw eh ba ngin ainguh sha U Blei na ka jingdap shi snem ka jong i khun i Bah Jayan. Kumba ngi la ïohi ruh ïa kane ka kyrteng ba don hangne mo, Me da ai shisha nongrum. Te lehse ïa don ha kane ka por ruh kiba dei na ki bahaïing ki bahasem, ki bym shym la dei na ka kynhun Balang U Khrist ruh. Nga pdiang sngewbha lang ïa phi baroh sha kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ïa sngap katto katne. Bad nangta ruh kawei kaba nga kwah ban pynbna paidbah, hashwa ba ngan ïaid na ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ong kumne. Ba kine ki banner kaba phi la ïohi mo, kine ki kyrteng bad ki dur ki dar kiba phi la ïohi, bad ka jingïalum lang jong ki bahaïing bahasem, nga kwah ban ong shi kyntien, kata ka long ba kane kam dei ka jingpynbaptis. Mo, bun ki briew kaba ngi la ïalum kumne, ngi la don i khyllung, ngi la pynphong sopti bali kumne, bun sien ngi pyrkhat ba mat ka dei ka sngi jingpynbaptis. Te nga kum u shakri jong U Trai ngi ïeng hangne ryngkat bad ka ktien ka jong U Blei, ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa nga ba kane kam dei ka jingpynbaptis. Ka dei ka jingpynkyntang khyllung, bad sa kawei ka daw ngi ïoh ka long ba ine i khyllung iba kyrteng i Me da ai shisha i dap shi snem mynta ka sngi. Te ka dei ka jingsngewnguh jong ki bahaïing bahasem kaba la khot lang ruh ïa nga bad ïa phi ba ngin ïa don ïa ka jingkmen. Shuwa ba ngan pule na ka ktien ka jong U Blei, to ngin phai sha U Trai ha jingduwai. Ko Kpa jong nga uba ha bneng, nga ainguh ïa me ko Trai ïa ka jingkoit jingkhiah kaba me ai ïa nga, kaba me ai lang ïa ngi baroh, A Trai. Nga ngeit skhem ba kat kiba lah ban ïa poi lang ha kane ka jingshakri ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me ko Jisu, me ai kajuh ka jingkoit ka jingkhiah. Kumjuh Trai Jisu, nga ngeit skhem ba me la ai ruh ïa ka jingkoit jingkhiah u ban ai ka ktien ka jong me. Bad Trai, men ïalam ruh ïa baroh kiba ïohsngew da U Mynsiem u jong me Trai. Don ryngkat Trai bad kane ka por kaba dang sah. Ha ka kyrteng jong me Jisu duwai. Amen. Katto katne na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban ïasam lang bad phi ha kane ka por. Kata ka long kitab Salm kaba 127, ka dkhot kaba 3, kaba 4 bad kaba 5. Ka ong kumne: Ha khmih, ki khun ki long ka jingïoh kynti U Trai, bad u soh jong ka kpoh u long ka bainong. Kum ki khnam ha ka kti uba khlaiñ bor, kumta ki long ki khun kiba khynraw. Suk uta u briew uba ka ryngkap jong u ka dap da ki, kin ym lehraiñ keiñ haba ki ïakren bad la ki nongshun ha ka khyrdop. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba pynkynmaw ïa ngi kiba la don khun don kti. Ka pynkynmaw ïa ngi kiba la don khun don kti. Nga kynmaw ha ka por kaba ngi dang ïoh ïa i khun iba nyngkong. Ha ka por kaba ngi dang ïoh ïa i khun iba nyngkong, ngam lah ban sngewthuh ba mar syn ïam i khun sha ka pyrthei mo, mar syn kha i, nga sngewkhia kata ka tyrpeng jling. Ngam lah ban sngewthuh, ngam tip ba ki kpa baroh khoit ki shem kumta ne em. Te hynrei nga pyrkhat ba ïa kata ka kyrdan jong ka jinglong kpa, ba ka dei kaei kaei kaba nyngkong eh ka dei bad U Trai. Bad shibun kaba ki shi kurim ki kwah ban don ïa la ki jong ki khun ki kti. Te don ruh na pdeng kiba ngeit bad ki briew ka pyrthei ki bym shym la don khun don kti. Hynrei nga ong ïa phi ba U Trai u tip kham bha na ka bynta ka jong phi. Nangta na ka bynta jong kiba la don khun don kti. Ktien jong U Blei ha kaba u evangelist Warison Trang i la dep pule ktien ka jong U Blei ba U Trai u ong, nga tip ïa ki jingmut kiba nga don na ka bynta ka jong phi. Ong nga tip. Te ka mut ba haba U Trai u ai ïa ki khun ki kti ki jong ngi sha kane ka pyrthei, U Trai u don la ka jong ka plan. Ong ha khmih ki khun ki long ka jingïoh kynti U Trai. Nangta ka dkhot kaba 4 ka ong kumne: Kum ki khnam ha ka kti uba khlaiñ bor, kumta ki long ki khun kiba khynraw. Suk uta u briew uba ka ryngkap jong u ka dap da ki. Te hangne ngi ïohi ba ki khun ki kti ki dei kita kiba U Trai u ai ïa phi. Ki khun ki kti ki dei kiba U Trai u ai ïa phi. Gift. Ka dei ka gift. Ki khun ki kti ki dei kiba U Trai u ai sngewbha ïa phi. Ïoh gift na U Trai. U Trai u ai. Te nga kwah ba ngin jubab ha la ka jong ka mynsiem ïa kane ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli kane ka por ka long kumne. Kumno phin leh ïa ka gift kaba kiwei ki ai gift ïa phi? Phin leh kumno ïa ka gift kaba kiwei ki paramarjan ki jong phi ki ai gift ïa phi? Te don ne ym don hapdeng jong phi kiba phin kyrdem ïa ka gift kaba ki paralok ki ai ïa phi, tang mar shen ïalait noh kito ki paralok ki jong phi? Ki don ne em kiba leh kumta? Ngam lah ban tip. Kiban kyrdem noh na kjat, lane kiban bret noh, lane kiban pynsniew dur noh ïa kato ka gift. Kaei kaba nga tip kyllum ka long ba baroh ki rkhie ïa kato ka gift. Ki kmen, la ka dei ka gift kaba rit ne kaba heh, la dei kaba kumno kumno ruh. Ki buh samrkhie bad ki ong, oh, kane ka dei ka gift kaba i ai ta. I dei i paralok jong nga, ngan da buh bha, lane ngan da ri kyndong ban da sumar bha ïa ki. Ïa kata ka gift. Ngam ngeit ba don hapdeng jong phi ba ong, oh, nga la ïoh gift mynta ka sngi. Kyrdem noh shabar. Pynpra noh. Bret noh. Thang noh. Pynsniew dur noh. Te ka gift kaba U Blei u ai ha phi, kata ka long ki khun ki kti. Phin leh kumno ïa kane ka gift kaba U Blei u ai ïa phi? Phin leh kumno ïa ki khun ki kti kiba U Trai u ai ïa phi? Lada ngi la buh ïa U Trai ha khmat, lada ngi la nang ban ñiewkor ïa ka gift ka jong U Blei kaba U Blei u ai ïa ngi, ngan ong ïa phi, kan long kumne. Ki khun ki jong phi kin long ki khnam ha ka ryngkap, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki khun ki jong phi kin long ki khnam ha ka ryngkap. Ha kaba lada ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba lada ngi ïakren bad ki nongshun, ngin ym tieng, ngin ym lehraiñ da lei lei ruh. Balei? Ki nongshun ki hap ban tieng ïa ngi. Shu mynta ngan ai phi ka nuksa. Lada phi rah da ka wait ha kti, phin ïaid hangne hapoh shnong, don ba nud ban kyrheh ïa phi? Kin ong kumno? Ei, te te ym nud. Ïoh u pom da kata ka wait kaba don ha kti. Dei, ngi sheptieng. Ngi sheptieng ïa ki briew kiba rah da ka wait ha kti ba kin shang hapoh shnong. Ngi tieng. Kumjuh ruh ki khun ki jong phi ki long kum ki khnam ha ka ryngkap ka jong phi, kaba phi lah ban kit kat shaba phi leit, bad phi lah ruh ban ïakren bad ki nongshun, ba kita ki nongshun ruh ki tieng ïa phi. Balei ki tieng ïa phi? Ka daw ka long ba ki khnam ha ka ryngkap ka jong phi, ha ka met ka jong phi ki don. Kumno kein kin ym sheptieng? Kaba mut haba ki khun ki jong phi ki don, ki briew ki lehraiñ ban kren pathar ïa phi ki kmie ki kpa. Namar ki khun ki jong phi ki long ki khun kiba don akor, ki khun kiba don burom. Ka dei kata ka daw ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, kum ki khnam ha ka ryngkap bad kum ki khnam ha ka kti ka jong u Bakhlaiñ Bor. Te ka gift kaba U Blei u ai ïa ngi, ba lada ngi nang ban ri ban sumar, ban pynbit pynbiang ïa ki ha ka rukom kaba dei, kin sa kylla long ki khnam ha ka ryngkap ka jong nga ka jong phi. Ki long ki khun, tang ka jingdon akor ka jong ki khun, kiwei ki hap ban antad ban kren ïa phi ki kmie ki kpa. Balei ki ong, katu ka ïing te ka long kumta mo, ki khun kiba don akor, ki khun kiba don burom, ngim lah ban leh thurmur ha katu ka ïing. Namar ba ki khun ki jong phi ki dei kiba don akor, kiba don burom. Mynta pat, lada ki khun ki jong ngi kim long, lada ngi ki kmie ki kpa ngim nang ban ñiewkor ïa kata ka gift kaba U Blei u ai ïa ngi, lada ngim nang ban ri ban sumar ïa la ki jong ki khun ki kti, ngin sa long kita kiba kieng ïa ka ryngkap khlem ki khnam. Kita ki briew kiba kieng ïa ka ryngkap khlem ki khnam. Ki briew kin ibeiñ ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ym don ba burom ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Balei? Ka daw u long ba uwei u khun shynrang u long kumta kumta, kawei ka khun kynthei ka long kumta kumta. Kim don akor, kim don burom, kim tip ïa U Blei, kim tip ïa ka imlang ka sahlang, kim tip ïa kata ka akor. Mano ban burom? Jah burom ka ïing ka sem baroh kawei. Te hangne ngi i ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ki khun ki dei kita ki jingïoh kynti ki jong U Trai, ki dei ki jingai sngewbha ki jong U Trai. Nangta ruh bad haba ngi nang ban ri ban sumar ïa la ki jong ki khun ki kti, ki kylla long kum ki khnam ha ka ryngkap, ba ki nongshun kin tieng ïa phi, namar ki ïohi ïa ki khnam ki jong phi kiba nep kaba phi don ha ka ryngkap. Ka dkhot kaba san. Suk uta u briew uba ka ryngkap jong u ka dap da ki, kin ym lehraiñ keiñ haba ki ïakren bad la ki nongshun ha ka khyrdop. Kin ym lehraiñ ban ïakren bad ki nongshun ha ka khyrdop. Kaei kane ka jingmut? Kane kawei na ki jingmut katkum kane ka ktien ka jong U Blei ka long ba lada ka ïing ka sem ka jong ngi ka dei kaba tip ïa U Blei, ka dei kaba don akor, kaba don burom, ki khun ki jong ngi ki dei kiba tipsngi, kiba da tip shisha ïa kata ka aiñ bad ka lynti ka jong U Blei. Kiei kita ki jingsniew kiban wan rung ha ka ïing ka jong phi? Uei uta u Soitan uban pynbakla noh ïa ka jingim ka jong ki? Namar ma ki ki dei ki khnam. Resist the devils and he will flee from you. Ong ka ktien jong U Blei. Ïaleh pyrshah ïa u Soitan te un phet noh na phi. Haba la ai kyrteng ba ki dei ki khnam, kaei ka jingmut jong kine ki khnam? Don na pdeng jingthrang, oh, jingthmu jong ki khnam ka long ban thang ding ïap. Em. Ka jingthmu jong ki khnam ka long ban siat. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ïaleh pyrshah ïa u Soitan te un phet ïap noh na phi. Te ka jingthmu jong ki khnam ka long ban siat bad ban ïaleh pyrshah. Ngan ong ïa phi ba u Soitan un sheptieng bad un lehraiñ ruh ban rung ha ka ïing ka sem ka jong ngi, lada ki khun ki jong ngi kin long ki khnam kiba la pyndap ha ka ryngkap kaba ngi don. Te kumjuh ruh nga ngeit skhem ba i Kong Bajanai Nongrum bad i Bah Jayan Khymdeit, haba ki la ïoh ïa ine i khun i jong ki, ki la ong ïa ngi, ki la khot lang ïa ngi, ong ba la dap shi snem. Ba la dap shi snem, la dap ka sngi kha jong i shi snem mynta ka sngi. Nga ngeit skhem ruh ba i la kynmaw bad i la nang ban ri ban sumar ïa kata ka gift kaba U Blei u ai. Nga sngewbha ban ong ïa kaba kum kane ka sngi ka dei kata ka sngi kaba ki kmie ki kpa ki don hok ban sngew sarong ha U Trai, ki don hok ban leh kmen ha U Trai, ki don hok ban shad kmen ha U Trai. Namar ki sngewthuh ïa kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Hynrei kane ka dei ka jingpynkynmaw na ka ktien ka jong U Blei pat ka long ba ki khun jong ngi ki dei ban long ki khnam ha ka ryngkap. Ba lada wan ki jingeh ki jingshitom, ki eriong erngit jong ka jingdum ha ka ïing ka sem ka jong ngi, ki khnam ngi la don. Lada u Soitan u wan hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi, ki khnam ki la don. Ka ktien jong U Blei ka pynskhem ïa kane, u ong ba ïaleh pyrshah ïa u Soitan te un phet ïap noh na phi. Kane ka kyrteng kaba ong me da ai shisha Nongrum. Naduh mynne nga ïaleh pyrkhat ïa kane ka kyrteng, nga sngew kumba ka don ka jingkular kaba U Trai u la dep kular ha i Kong Bajanai bad ha i Bah Jayan. Bad ynda i la ïoh mynta, sngew kumba ka dei kata ka kyntien, me da ai shisha, kumba la kular. Ne? Me da ai shisha ka long kum kawei ka kyntien kaba pyndep ïa ka jingkular. Kumba U Trai u la dep kular, u ong, Bah Jayan, Kong Bajanai, ngan kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, kumta ter ter. Ynda la ïoh mynta pat, la long kum kawei ruh ka kyntien kaba ki kmie ki kpa ki ïoh ïa ka jingpyndep ka jong U Trai, u ong, me da ai shisha. Katkum ka jingkular, mo? Me da ai shisha Nongrum. Te sa kawei ka bynta, ngan ym pynsngap ïa ka por. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong katkum kane ka kitab Salm kaba 127. Ka ong ba ka long ka jingminot lehnohei, lane kata ka jingtei jong ngi ïa ka ïing ka long kaba lehnohei, ba lada U Trai um tei ïa ka ïing. Bunsien nga ju sngewtynnat ban pynkynmaw ïa kane kawei ka kyntien. ba hapdeng ki kmie ki kpa bad ki khun ki long thik kum ki lai tylli ki maw khuri. Ba lada tang ar tylli ki maw khuri mo, kiba nep kiba ngi ju thung da ki maw hapoh khyndew, ym nang ban tiew jingtiew, ym nang ban shet jingshet. Te kumjuh ruh ba haba ngi don ka jingïeit, ka jingïadei ha ïing ha sem bad ki khun ki kti bad ki shikurim, ki long kum ki maw, ki lai tylli ki maw ba siew, ha kaba U Trai un shong hangta. Ka ding kan don hangta, ki jingshet ki jingtiew baroh khoit kin ih ha ka rukom kaba dei. Kata ka long ka ïing ka sem kaba dap da U Mynsiem. Te nga ngeit skhem ruh ba kane ka long ka lynti ha kaba kane ka longïing ka ïalam ka pyni ruh ïa ngi ba haba ngin leh kmen, ngin leh kmen ha U Trai. Haba ngi donkam, haba ngi don ka jingkmen, ngin kmen ryngkat bad ka balang. Haba ngi leh kmen ïa kano kano ka bynta kaba ngi leh kmen ha ka jingim ka jong ngi, ngin leh kmen bad U Trai. Kumba nga ong mynne dang ba sdang, ba kane kam dei kata ka por kaba ngi khot ïa ka ka jingpynbaptis khunlung. Hynrei ka dei ka jingpynkyntang bad ka jingleh kmen jong ngi na ka jingdap shi snem. Ka daw ka long ba ym shym la don ha kano kano ka jingthoh ha ka ktien ka jong U Blei na ka bynta jong kata. Ngi lap ba ha ka Baibl la thoh ba ka dei ka jingpynkyntang khunlung. Ngi lap ba ïa U Jisu ruh la pynkyntang ïa u ha ka por kaba dang rit. Ngi lap ruh katkum ka gospel ka jong u Markos, ngi lap ba ïa U Jisu u khot ïa ki khynnah. U Jisu u kynthup ïa ki bad u kyrkhu bad u duwai ruh ïa ki. Tang kata ka dak kaba ngi ïohi bad ngi lap ruh kaei kaba U Jisu u leh katba u dang don ha kane ka pyrthei. Te kane ka jingpynkyntang ïa ine i May da ai shisha Nongrum, nga sngew ong ba ka dei kaei kaei ka bynta kaba donkam. Namar ba da kane ka kyrteng ki briew kin tip. Da kane ka kyrteng ka balang kan thoh ha ka register ka jong ka. Da kane ka kyrteng nga ngeit skhem kaba U Blei ruh un sa thoh ha ka register lane ha ka kitab ka jong U Blei. Ban ngeit skhem ïa kane ka kyrteng ruh ka lah ban long ka kyrteng kaba la jied da mano mano, lah ban long da ki kmie ki kpa lane kiba ha ïing kiba ha sem. Nga ngeit skhem ba ki la don ka jingthoh bad ki la pyrkhat sani ha kaba ïadei bad kane ka kyrteng kaba ong May da ai shisha. Ngam artatien ba ki la pyrkhat ba ka dei ka jingai ka jong U Blei. Ka dei ka kyntien May, nga ngeit skhem ka dei kaba thew ïa U Blei. Lada ngam bakla ïa kaei ka jingmut kaba kiba ha ïing ki la buh, May da ai shisha ka dei ka kyntien kaba ki khot kyrpad ïa U Trai. Ka dei ka kyntien kaba ki pynpaw ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Te nga ngeit skhem ba kane ruh ka dei ka bynta kaba ngan pynkynmaw ïa phi ba U Jisu ha ka por kaba ki synran ki khang ba kin wan, hynrei U Jisu um shah ban leh kumta. Hynrei u ong shah kein ïa ki khynnah ba kin wan ha nga. Bad haba U Jisu u la shim, u la kynthup, bad kumjuh ruh u la buh ïa ka jingduwai na ka bynta jong ki. U la kyrkhu ïa ki. Kata ka dei ka jingïathuh jong ka ktien ka jong U Blei. Te ha kane ka jingdap kaba shi snem, ngeit skhem kaba i May da ai shisha i ïoh ïa ka jingpang ka jingshitom ha ki bnai kiba la dep. Ïoh ïa kaba ïong khlieh, ïoh ïa kano kano ka bynta ka jingshitom ka khot met ka jong i. Bad nga ngeit skhem ruh ba shibun tylli ki sngi kaba i la mad, i la mareh, i la lehkai, i la bam, i la thiah, i la rkhie, bad kumta ter ter. Te ngeit skhem ba kita ki dei ki jingmad iba lyngkot eh kaba i May da ai shisha i mad ha ka jingim ka jong ki. Te ngeit skhem pat ba U Trai um shym la ïehnoh ïa i. Ki kmie ki kpa ki sngewthuh ba kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Nga ngeit skhem ba ki sngewthuh ba hapdeng ka jingri ka jingsumar ka jong ki kmie ki kpa, i May da ai shisha i long kumne kumba i long, ka dei hi da ka jingaiei ka jong U Blei. Bad nga ngeit skhem ruh, bad nga da duwai ruh ba i May da ai shisha Nongrum, naduh kane ka sngi bad ha kine ki sngi ban sa wan ruh, in bteng ban ïoh ïa ka jingshait ka jingkhlaiñ. Te ngan pynkynmaw shisien shuwa ba ngan shong noh. Ka gift ka jong U Blei ïa ngi ka long ki khun ki kti. Phin leh kumno ïa ka gift ka U Blei u la ai ha phi? Hato phin pynjot, phin pynpra? Hato phim don ka jingkitkhlieh? Ne phin ai sha U Trai, phin pyni sha U Trai ba Trai nga la ri nga la sumar, Trai nga la shad kmen, Trai nga la leh kmen bad kane ka gift kaba me la ai ïa nga. Bad haba ngi nang ban ïalam ïa ki khun ki kti ki jong ngi, kan pynlong ba ki khun ki jong ngi kin long ki khnam ha ka ryngkap. Don ki kmie ki kpa kiba ki bit ki biang, ka spah, ka phew, ka khyndew, ka shyiap, ki kali ka dan, na dong shi dong, ka dong phi ki biang ki bit ïa ka spah ka phew, ki lah lut ban pynbiang na dong shi dong ïa ki khun ki kti. Hynrei ngan ong ïa phi, ki lah ban long ki MLA, ki lah ban long ki MDC, ki lah ban long kino kino ruh. Tang ba lada khlem ka ktien ka jong U Blei, ka jingïalam ka jong phi kmie kpa ha U Trai, kim dei ki khnam kiba don ha ka ryngkap. Kim dei ki khnam kiba don ha ka ryngkap. Balei? Ka daw ka long ba U Trai u pynkynmaw ïa ngi ba ka jingkitkhlieh jong ngi ïa ki khun ki kti kam dei tang ka bam ka dih bad ka jingdon jingem. Hynrei kaba kham kongsan ka long ngin pynnep ïa ki khnam ki jong ki khun ki jong ngi ka dei da ka jingbsa ïa ka ktien ka jong U Blei.